Ainguh ïa U Trai kane ka por shisien ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei ïa ngi kane ka por kaba kordor, kaba ngi don ha kane ka por kaba mynta kaba ngin ïoh ban ïa duwai. Te ngi ainguh ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei, Blei jong ngi long Blei bakhraw, Blei badonbor, Blei ki kambah, Blei jong ka jingpynkhiah, bad U Blei jong ka jingpyllaitluid. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok ha kane ka por, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit baroh sha kane ka program jong ka jingduwai. U Blei jong ki kambah bad U Blei jong ka jingpynkhiah u don ban pyllait ïa phi, u don ban pynim ïa ka jingim ka jong phi hangno hangno ba phi don ha kane ka por. Trai un kyrkhu ïa phi, Trai un pynkhiah ïa ka jingim jong phi bad un pyllaitluid ruh ïa ka jingim ka jong phi na kano kano ka jingteh, na kano kano ka jinghum. Ngi sngewnguh shisha ïa U Blei namar ba U Blei jong ngi u long U Blei uba khraw haduh katta katta, uba pynlah ïa ngi biang biang na kawei ka por sha kawei ka por, kaba ngi ïoh ban ïa kynduh lang kumne ha kane ka man ka janmiet jong ka sngi, man ka miet jong ka sngi ba saw jong ka taïew, kaba ngin ïoh ban ïa duwai ïa ki jingdonkam. Te ngi ainguh bad ngi sngewnguh shisha ïa U Blei, Blei jong ngi long Blei bakhraw bad Blei uba donbor. Te shisha U Blei jong ngi long Blei uba leh ïa ki kambah, ïa ki kam phylla. Ngi ïohi shibun ki briew ki ïohmad ïa ka jingkyrkhu, ki ïohmad ïa ka jingpynkhiah ha ka met, ha ka mynsiem, ha ka jingmut, ka jingpyrkhat ka jong ki. Kumba nga ju ong ïa phi na ka por sha ka por, kam long kaba lehnohei ha kaba ngi pynlong ïa kane ka program jong ka jingduwai kaba man la ka taïew, na kawei ka taïew sha kawei ka taïew, ba ngin ïoh ban ïa duwai ïa ki jingdonkam ka jong phi, ki khun ka jong U Blei. Hala hala ki jingdonkam phi don bad phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi, bad ba ngi sngewnguh ïa U Blei, bad ba U Blei pat de u pynkhiah, bad ba u pyllait, bad u pynim. Ngi ainguh ïa U Trai namar kata. Te ha kane ka por shisien nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit sa shisien sha kane ka program jong ka jingduwai ha kane ka miet kaba mynta, ba ngin ïoh ban ïa duwai ïa ki jingdonkam ki jong phi iwei pa iwei. Hangno hangno ba phi don, phi don ha ka ïing sem ki jong phi, phi don ha ka kali, phi don ha kano kano ka jaka ba phi shong mynta ban ap khmih ïa kane ka por kaba ngin ïoh ban ïa duwai lang kumne kaba ngi long ha kane ka por kaba mynta. Nga khot ïa phi ba ngin long laitluid bad ngin ïaishah bad nga, ngan ym slem namar nga sngewthuh don bun na pdeng jong phi mynta. Phi ïa pynkhreh kot ïa ki khun namar ba ka dei ka por exam, don ba bun kiba la sdang mynta ka sngi, kiba sdang mynnin, kiba sa sdang lashai, ki sa sdang sngi nyngkong ter ter namar ka dei ka por ban thoh exam. Te hangne ruh ba ngan sa ïoh ban ïa duwai kyrpang na bynta kiba sa thoh exam. Lada phi don ki khun ki kti mynta shiphang, ynda la dei kata ka por kaba ngin ïoh ban ïa duwai kyrpang na bynta kine ki khun ki kti kiba sa thoh exam, namar shibun nga la ïohi kito kiba phah ïa kine ki prayer request ban ïoh ban ïa duwai na ki khun ki kti ki jong phi kiba lashai ka sngi ki sa ïoh ban thoh exam. Lane la sngi nyngkong ki sa ïoh ban thoh exam hala hala ki class. Te ngin ïa duwai ha kane ka miet, U Blei un don ryngkat lang bad ki lang baroh hangno hangno kaba ki don. Te shuwa kata ban ngin ïaleit sha kane ka program jong ka jingduwai, bad shuwa kaba ngin sa ïaleit ban ai khyndiat na ka ktien ka jong U Trai, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ki khun ka jong U Blei kumba nga la pyntip ban ha kane ka taïew kaba la dep, bad ban khot ïa phi sha kane ka jingpynbna ka jong phi, phin shah shkor khyndiat, ba ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Ka jingpyntip na ka liang ka jong ngi ka GSM ïa phi ki paralok kiba ju bang ban sngap bad ban peit ïa ka jinghikai, ka jingduwai lyngba jong kane ka jingshakri jong ka GSM. Ngi ainguh ïa ka jingpynïoh jong U Blei ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Bad ngi kwah ban pyntip sha phi ki khun ka jong U Blei kane ka por, na ka liang jong ka GSM ngi kwah ban khot sngewbha ïa phi ki paralok hangno hangno ba phi don, ba phi peit ïa kane ka program. Nga kwah ba ngin khot ïa phi sha kane ka jingïaseng ïalap jong ka GSM kaban pynlong ha une u bnai December ha ka taïew kaba nyngkong, kata ka long ha ka 7 bad 8 tarik jong une u bnai December. Te ngi khot sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng ïalap kaba ngin pynlong hangtai ha Rambrai, ha Ïew Rambrai. Bad nga da ngeit skhem kane ka jingïaseng kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ba bun bah ki briew kiba thngan bad kiba sliang ïa U Trai. Don na pdeng jong phi kiba phi angnud, nga kwah phin pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi, wan sha kane ka jingïaseng bad phin ïoh mad shibun ki jingkyrkhu na U Trai ha ka jingim jong phi. Ngan shu pyntip da kaba sngewkmen eh ïa phi ba ngin ïoh ban plie ïa ka Prayer Counselling Centre hangtai ha Rambrai, ha Ïew Rambrai. Ngin plie ha ka sngi Saitjaiñ ha ka por 1 baje, ngin plie ïa kane ka jaka jingduwai, ka ïing jingduwai, ka ïing jinghikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad janmiet ha ka por 5 baje ngin la sdang ka jingïaseng ïalap paidbah sha madan. Nangta ha ka sngi U Trai ha ka por 10 shiteng ngi don kawei ka jingïaseng ryngkat ka jingduwai, ryngkat ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ryngkat ka jingïaroh ka jingmane ïa U Trai. Nangta sa kawei ka jingïaseng ngi don ha ka por 2 baje janmiet. Kan don ruh ka jingkren ïa ka ktien jong U Blei, ka jingduwai kyrpang ïa kiba pang kiba shitom. Ngi la buh khnang ïa kine ki lai tylli ki jingïaseng hangtai ba ngin ïoh ban duwai kyrpang na bynta kito kiba pang kiba shitom, kiba donkam ïa U Trai ha ka jingim ka jong ki. Te nga khot sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka jingïaseng ïalap kaban ngin pynlong ha une u bnai December, sa tang kumba ar taïew ba dang sah, ba dang khang sa tang ar taïew. Te nga khot ïa phi hangno hangno ba phi don, wan sha kane ka jingïaseng. Nga shu pyntip ïa phi ki paralok, ïohi ong kaba ka jngai na Nongstoiñ hangtai ha Rambrai ka dei tang 18 kilometer. Bad ka dei ka surok highway kaba dang shu shna ïa kane ka surok kaba itynnad bha, kaba beit ruh. Phi lah ban ïaid tang kaba 15 ki kali kiba stet lei, phi lah ban ïaid tang 10 minit ruh phi lah ban ïaid lyngba. Namar balei? Ka surok kaba beit kaba suk bha napoh Nongstoiñ. Te ngi khot ïa phi ki paralok sha kane ka program jong ka jingïaseng ïalap hangtai. Kane ka dei ka jingpyntip na ka liang ka jong ngi ka GSM. Te khublei shibun ïa ka jingshah shkor ka jong phi ïa kane ka jingpyntip. Te ha kane ka por kaba mynta nga kwah ba ngin leit noh ïa ka program ka jong ngi, kata kaba ngin ïoh ban ïa duwai noh ha kane ka por, ba ngin ïoh ban shah shkor noh ïa ka ktien ka jong U Blei khyndiat ha kane ka por, khnang ba kan long ka bor ïa ngi. Ngan ong ïa phi sa shisien, ha ka jingshakri kaba nga ju ai na ka por sha ka por, la ka long ïa kito kiba wan sha ka Prayer Counselling Centre jong ngi hapoh Nongstoiñ kaba man la ka sngi, shuwa ba ngan duwai ïa u briew lane ïa ka briew, nga ju ai shuwa ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ba nga tip ïa kane, u briew lane ka briew lada ki la ïohsngew ïa ka ktien bad ba ki pdiang ïa ka ktien, ka jingpynkhiah ka bud ïa u lane ïa ka, bad ki jingkyrkhu ki bud ïa u lane ïa ka. Te na kane ka daw, na ka liang jong nga na ka por sha ka por nga ju pyntip da kaba nga ju ïai ong kumne, ïai shah ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba don bor haduh katta katta. Ka long kaba don bor haduh katta katta. Ka lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Ka lah ban pynkylla ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ka lah ban pynkylla lut ïa ki jingeh kaba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi. Dei tang kane ka ktien ka jong U Blei kaba long ka bor ïa ka jingim ka jong phi. Dei na kane ka daw kane ka ktien ka jong U Trai, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka dei ka jingbam jong u bangeit lane ki bangeit. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka ong kumne, ha ka por ba ki khun Israel ki mih na ka ri Egypt, nga la kren ha kane ka taïew ba la dep mo ïa kata. Ynda ki la mih nangtai, U Blei u ai ïa ka manna. U Blei u ai ïa kane ka manna. Ka manna ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei ba yn pyndap, ba yn pynkhlaiñ ïa ki khun Israel ban ïaid lynti haduh ban da poi ha ka ri Kanaan. Te kaei ka jingmut kaba nga kwah ban ong, ka long kumta ïa u bangeit ruh, khlem kane ka ktien ka jong U Blei ngin ym lah. Kane ka ktien jong U Trai ka long ka jinghikai ïa ngi ba ngin ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai ba man la ka sngi, ba man la ka por. Te kane ka por kaba mynta ngin ïa leit khyndiat sha ka ktien ka jong U Trai. Bad nga kwah ba ngan kham pynleit jingmut ha kane ka janmiet kaba mynta ba ngin ïa duwai kyrpang na bynta kine kiba sa thoh exam. Na bynta lashai bad na bynta la Monday ki don kiba sa thoh exam. Ngin ïa duwai kaba U Blei un don ryngkat lang bad ki, ba U Blei u don ban pynkhiah ïa ki, ba U Blei u don ban pyllait luid ïa ka jingim ka jong ki. Nga la kren shuwa kata, ngan pyni ïa phi kumba nga la kren ha kane ka taïew kaba la dep, nga la lamphrang ïa phi shaphang ka jingpynkhiah Blei. Ka bor jong ka jingpynkhiah Blei. Nga la kren ïa phi kane ka taïew kaba la dep ïa ka jingpynkhiah Blei. Bad nga la ïoh pyni ïa phi ïa kaba U Blei u don ïa ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ki briew ki jong u. Naduh kaba u pynmih na ka dei ka ri Egypt, U Blei u don ïa ka jingkitkhlieh ïa ki khun Israel. Bad nga kwah ban kren ruh ïa kata hangne ïa ki khun ki jong U Blei, ïa phi lang baroh hangno hangno ba phi don. U Blei u don ka jingkitkhlieh ïa phi. Wat nym leit ong ïa kane ka ktien ba baroh baroh ki ju ïa ong ïa kane ka ktien. Imat U Blei te um ïohsngew shuh ïa nga. Imat U Blei te u la kyntait ïa nga. Imat U Blei te u la kyntait ïa ngi bad ïa ka ïing ka sem jong ngi, ta ka daw ngi sa duk, ngi sa shitom, ngi sa pang, ngi sa kumta ter ter. Kane ka dei ka jingkren jong ba bun bah ki briew. Nga ong ïa phi ki khun ki jong U Blei, wat nym leit kren, leit ong kumta. U Blei jong ngi, ong ka Baibl, un ym lah ban kyntait ïa phi. Shu mutdur khyndiat ngan pyni ïa phi. Lada phi ong ba U Blei u kyntait, um ïohsngew shuh ïa ka jingduwai jong phi, em. Shu mutdur ma phi ka kmie, phi don ki khun ki jong phi. Hato phi lah mo ban kyntait ïa la ki jong ki khun? Em, phin ym lah ban kyntait. Te katno tam U Blei jong ngi un ym lah ban kyntait ïa phi. Ka dei tang na ka daw ba phi jngai ma phi. Wat nym leit kynnoh ïa U Blei. Ka dei kaba phi jngai ma phi na U Blei, ta ka daw phi sa ong ba U Blei um ïohsngew shuh ïa ka jingduwai ka jong phi. Nga kwah ban pynphai ïa phi kane ka por ïa ka jingmut ïa pyrkhat jong phi, ban phin wan sha U Trai da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Ha kane ka miet kaba mynta, bad ba U Blei un don ban pynkhiah, un don ban pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi. Nga la pynpule ïa phi kane ka taïew kaba lep ïa ka ktien jong U Trai, kawei na ka nongrim kata ka long na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 26 kaba ong: Lada phin sumar ïa ki ktien ka jong nga, U Blei u ong ba ngan ym buh kawei ruh ka jingpang ha phi. Kata ka dei ka ktien ka jong U Trai. Lada phin sumar ïa ka ktien ka jong U Trai, U Blei un ym buh kawei ruh ka jingpang ha ka jingim ka jong phi. Lah ban don ki jingpang da kaba kumne da kaba kumtai, hynrei nga ong ïa phi, kita baroh kin khiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Te hangno phi don ha kane ka por, ïa shah sa khyndiat bad nga ha kane ka por, ba ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei ha kane ka por, ki khun ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei u pynkhiah da ka ktien ka jong u. U Blei un pynkhiah da ka ktien ka jong u. Ngan pyni ïa phi ha kane ka por, sngap ha, ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un pynkhiah ïa phi ha kane ka miet ruh da ka ktien ka jong U Blei. Phi da peit na ka kitab Salm ka nambar kaba 107, ka dkhot kaba 20, u ong kane ka ktien: Ngan phah ïa ka ktien, nga phah ïa ka ktien bad nga pynkhiah ïa phi. Ka ong sa shisien, Salm ka nambar kaba 107, ka dkhot kaba 20, kaba ong kumne: Nga phah ïa ka ktien bad nga pynkhiah. Uta u dei U Blei jong nga bad jong phi. U phah ïa ka ktien bad u pynkhiah ïa phi, pynkhiah ïa nga. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por, kam ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ong Trai me phah ïa ka ktien ban pynkhiah ïa nga. Haba U Blei u pynkhiah, kumba nga la kdew ïa phi kane ka taïew ba la dep, ka long ba ym dei ba phin focus eh tang ïa kata ka jingpang. Ïa ka jingpang lei kaba suk eh ba U Blei un pynkhiah. Hynrei kawei kaba U Blei u pynkhiah ka long ïa ka jingpang jong ka jingmut ka jingpyrkhat, ka jingpang jong ka mynsiem, bad kawei de kaba sngewsih shuh shuh lei, ka jingpang jong ka pop. U Blei u lah ban pynkhiah ïa kita. Bad un pynkhiah ruh ïa ka jingpang jong ka ïing ka sem, ka jingïadei shi tnga shi lok, ka jingïadei shi khun shi kti, ka jingïadei shi bahaïing shi bahasem. Ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u pynkhiah da ka ktien ka jong u ïa uwei pa uwei, u briew lane ka briew. Kam ïa lade kane ka por, ong Trai Jisu, me pynkhiah ïa nga da ka ktien. Bad ngan ong ïa phi kane ka por, U Blei u phah ïa U Jisu. U Jisu la tip hangne u dei u ktien jong U Blei. Phi da peit na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong ba ar, hangto ka kren ba U Jisu u dei u ktien jong U Blei bad u dei u nongpynkhiah. Phi i kane ka dei ka shisha, ngan ong ïa phi, ka jingkordor jong ka ktien ka jong U Blei. Ngi donkam palat ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar don te ngan pyni shai ka dang ri phi hangne. Teng teng lada ngim ai ïa ka ktien, ngim hikai ïa ka ktien, ki briew lada ki la ïoh khiah eh ruh na kata ka jingpang, khatduh lada kam don ka ktien em, ki ïoh biang da ka jingpang, ki ïoh biang da kumne da kumtai. Hynrei ynda phi don ïa ka ktien, kata ka ktien ka pynkhiah ïa phi, ka pynkhiah duh, pynkhiah dam. Bad phi long uba la khiah duh, khiah dam na kata ka jingpang, na kano kano ka jingshem ha ka jingim jong phi. Namar balei? U Blei haba u pynkhiah, u pynkhiah thikna, bad u pynkhiah hok. Te na kane ka daw ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban kren ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai kaba U Blei u pynkhiah ïa u briew lane ka briew da ka ktien ka jong U Blei hi. Namar balei? U Apostol Paul u kren ha ka shithi kaba ar jong u Timothi, ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 13, namar ba U Blei um lah ban deny, ban len noh ïa kata ka jinglong Blei. Kynmaw bha ïa kane. Ngi kane rap shibun ïa phi. U Blei u pynkhiah ïa phi da ka ktien. Namar balei? Bad haduh mynta kane ka ktien ka pynkhiah namar ba U Blei um lah ban deny ïa kane ka ktien. Kynmaw ba bha jong U Blei. Lada U Blei u len noh, un ym kynmaw shuh kane ka ktien, ka mut ka long kaba shukor. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei jong ka ktien. Bad haba ka wan ka ktien, ka wan ka jingpynkhiah. Namar ha kane ka ktien don ki kular ki jong U Blei ïa uwei pa uwei uba ngeit lane kaba ngeit ha U Jisu. Namar ba U Blei jong ngi um lah te ban deny ïa lade. Un ym lah ban len noh ïa lade. Ka jinglong Blei ka dei kajuh. Kumba ka Baibl kaba u Paul u kren sha ka shithi sha ki Hebru ka ong ba u dei ujuh uba mynnin, u dei ujuh uba mynta, bad u dei ruh ujuh uba lashai lashisngi. U dei ujuh, uta u dei U Blei, ka mut um lah te ba un deny noh, kumba nga la ong ïa phi mynne, ba U Blei un klet noh, em, un ym lah ban klet. U Blei um lah ban klet ïa phi ba jong U Blei. Namar ka Baibl ka kren shai bun sien bun wat. U Paul ruh u kren ha ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 5 ka ong, naba nga long U Blei uba ngam lah ban klet ïa phi bad ban kyntait noh ïa phi. U Blei um lah ban kyntait ïa phi bad ban klet noh ïa phi. Ka ong ïa phi sa shisien, dei ma phi ba kyntait ïa U Blei, dei ma phi ba klet ïa U Blei. U Blei um ju lah ban kyntait ïa phi. Ong, ainguh ïa me Jisu ba mem lah ban kyntait ïa nga. Nga dei ka khun jong me, nga dei khun jong me. Ba me la ïeit ïa nga da ka jingïeit bymjukut. Peit ngan ong ïa phi ba jong U Blei, U Blei u la ïeit ïa phi da kata ka jingïeit bymjukut. Ka jingïeit ka bym shet kylla shuh. Un ym shet kylla U Blei jong ngi. Barabor shet kylla ma phi. Bad ym kynnoh ïa U Blei, ba U Blei um ïohsngew shuh ïa phi, em. Dei ma phi ba shet kylla na U Blei, U Blei te um lah ban shet kylla. Nangta shuh shuh ngan pyni lada U Blei u pynkhiah ïa phi da ka ktien ka jong U Blei, nga kwah phin sngap ha, nga kwah phin rung, kan long kum ka Bible study. Ba ngan kren ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Kumba nga la ong ïa phi, nga la sdang ha kata ka taïew kaba la dep, ba ngan kren ïa kane ka jingpynkhiah Blei. Ngan ïaid ter ter beit ïa kata ka jingpynkhiah Blei. Bad mynta ruh ngan kren biang, bad next mynne ruh ngan kren beit ïa ka jingpynkhiah Blei. Ngan ai ïa phi ka long kum ka jinghikai. Ka ktien ka jong U Blei, ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Lada U Blei u la pynkhiah ïa phi da ka ktien, bad ba um lah ban deny, ban len ïa kata ka ktien ka jong U Blei kaba u la thoh, nga long U Blei ba pynkhiah. I am the God who heal you. Uta u dei U Blei. Bad ngi ong U Blei Jehovah Rapha. U Blei uba pynkhiah. U Blei uba don bor ban pynkhiah. Un ym lah te ban klet noh ïa kata ka ktien, namar ba U Blei u la thoh, nga long U Blei uba pynkhiah ïa phi. Te ka mut u pynkhiah beit ïa kane ka ktien, kynmaw ba haba ïa jong U Blei. Da phi don kano kano ka jingtlot ha ka jingim ka jong phi, phi kynmaw ïa ka Baibl, kam ïa kata ka ktien jong U Blei. Kata ka ktien kan pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. Don uwei u briew jong U Blei. Shuwa ba U Blei un pyndonkam ïa une u briew, to u la long beit kumto u briew jong U Blei uba ju shakri U Trai na ka por sha ka por, hynrei u don ïa ka jingpang. U leit thiah hospital haduh ar bnai, u shu thiah sah beit sha hospital. U la lynga, u la pisa wat ki bahaïing basem ruh ki la thait. Mada la slem palat ngan ong ïa phi ki thait wat ki bahaïing basem ruh ban ap ban sumar. Ngi ngeit phi sngewthuh ïa kata. Ki la thait ki bahaïing basem, ma u ruh u la thait ban thiah sha hospital. U la khmih sa lano ba ngan ïap, lane sa lano ba ngan khiah, kumta hi. U briew barabor uba pang u khmih tang ita ar tylli. Lano ba ngan sa ïap, bad lano ba ngan sa khiah noh, kita hi. Une u briew jong U Blei katba u nang don ha hospital kumta, ong ka Baibl, u la don ka jingnoh mynsiem kaba khraw, ka don ka jingsngewrem kaba khraw ha ka jingim ka jong u. Ha kata ka miet kaba um ïohthiah u lynga u pisa, ka la nang jur kata ka jingpang ïa ka jingim ka jong u, ka la nang jur. Ki bahaïing basem ruh ki la thait ban leit peit, ban leit ap ïa u sha hospital. Namar barabor ni ban leit sha hospital ïa ka jingbym lah. Ni tang ar sngi duh tam nangta dam lah shisha. Ka jinglong sha hospital, ngam tip shuh ma phi sha. Te kum ma nga te ani ngam lah sha. Ngam ju ruh ban don ha kane ka jaka. Une u briew u la sngew lynga pisa ha kata ka miet ka jingduh jingkyrmen, um ïohthiah baroh shi miet. Shuwa ban kynjat shai, U Blei u wan kren ïa u da ka ktien ka jong u. U Blei u kren ïa u da ka ktien ka jong U Blei. Ka dei na ka kitab Salm ka nambar kaba 27 kaba ong, ïano men khaw eit, ïano men sheptieng, nga long U Blei uba don bor. Ha kata ka miet U Blei u kren da kane ka ktien ïa u, bad ha kata ka miet hi u ïoh ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. U Blei u pynkhiah da ka ktien ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong phi. Ha kano kano ka jingnoh mynsiem, ha kano kano ka jingïakynduh ba phi don, haba ka don ka ktien ka jong U Blei, phi jop ma phi ïa u Soitan. Hynrei lada ka ktien jong U Blei kam don ïa phi em, jop beit u Soitan, jop beit ïa ka jingsngew, sngew, sngew. Kata ka jingsngew ba bun jait, batai u Soitan lei, sngew kumba sa ïap lut baroh khoit, sngew kumba myntoi shuh. Hynrei lada phi don ka ktien kaba ong Jisu, Soitan, la thoh, men mane tang ïa U Trai uba U Blei jong me. Soitan u hap ban phet, balei? Don ka ktien. Blei pynkhiah da ka ktien. Namar balei ba Blei pynkhiah da ka ktien? U Blei jong ngi, ngan ong ïa phi da shisien, u dei U Blei u bym ju kylla, bym ju kylla. U dei u juh uba leh mynnin, u dei u juh uba leh mynta. Namar ba U Blei u ong kumne, nga long U Blei u bym ju kylla. Nga long U Blei u bym lah ban kylla. Phin da peit ïa ka jingkren ka jong une u nongïathuhlypa Malaki, na ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 6, u ong ïa kane ka ktien, nga long U Blei u bym lah ban kylla. Uta u dei U Blei jong ngi, u bym lah ban kylla. Ïa jong U Blei, donkam ban pynïaineh wat U Trai bad ïa ki kular ka jong U Blei, shakri bha ïa U Blei. Blei un ym lah ba un shet kylla noh. Uta u dei U Blei ba nga kwah ban pyni ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Kata ka dang dei tang ka jinglamphrang ba nga bteng ïa kane kaba nga la kren ha ka dei ka taïew kaba la dep. Bad ha kane ka taïew kaban wan ngan kren biang ïa ka jingpynkhiah jong U Blei. Katba nga nang kren ïa kane, phi sa ïoh ïa ka jingpyllaitluid met bad mynsiem ka ïing ka sem ka jong phi. Ngin sa leit sha ka point kaba nyngkong ha kane ka taïew kaban wan. Te kane ka por mynta nga kwah to ngin ïa duwai noh. Te ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi, ngeit ba U Trai un don ryngkat lang bad phi hangno hangno ba phi don ha kane ka por kaba mynta. Te phi ïa ïeng ïa shim bynta lang bad ngi ha kane ka por ïa ka jingduwai. Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan ym kwah ban pynslem kumba ong ïa phi. Namar don bun na pdeng jong phi phin hap ban pynkhreh kot ïa ki khun ki kti ki jong phi. Namar ba lashai ki sa don exam. Lada kumta ter ter. Te nga kwah ba ngin ïa duwai kane ka por shuwa kaba ngin sa leit ban ïa duwai kane ki mat jingduwai bad na bynta kine kiba sa thoh exam. Nga kwah ngin ïa duwai shuwa na bynta kane ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïohsngew kane ka por. Nga kwah phin bat ïa kane ka ktien. Blei u pynkhiah da ka ktien. Phi dei ban kam beit ïa ka ktien jong U Blei. Bad phi dei ban pule beit ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar don ki briew kim ju pule ïa ka ktien ka jong U Blei phi. Kim ju pule ïa ka ktien jong U Blei, ki pule beit teng teng. Teng teng lada don program ki pule, lada sngew donkam ki pule. Kam dei ban leh kumta. Lada phi leh kumta nai bam ja shuh. Namar nga ong ïa phi, ka ktien jong U Blei ka kham kor ban ïa ka jingbam ka doh ka Baibl. Jisu u ong ïa ka ktien. Na ka gospel ka jong u, Mathaios ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 4. Ym tang da u kpu ki briew lane u briew un im, hynrei da ka ktien baroh ba mih noh na ka shyntur jong U Blei, da kane ka ktien ka jong U Blei. Ba U Jisu ruh u kren na ka gospel ka jong u Ïoannis lynnong ba 6 dkhot kaba 35. Nga long u kpu jong ka jingim jar, uno uno uba thngan bad uba sliang wan bam phin kdang. Te nga kwah ban ong ïa phi, pule ka ktien jong U Blei, ba phi pule ka ktien ka jong U Blei. Kam shong eh kumno phin leh, pule ka ktien jong U Blei kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Blei un ai ka jingpynkhiah, Blei un ai ka jingpyllait. Namar ha ka por kaba phi donkam ka dei ka ktien ba phi pule, kan wan paw beit ïa khmat jong phi, bad haba ka wan paw ka don ka bor ban pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. To ngan ïa duwai lang ha kane ka por ïa kane ka ktien ka jong U Blei, U Blei un ym lah ban kyntait ïa phi. Trai un pynkhiah ïa phi da ka ktien ka jong U Blei ha kane ka miet hi. To ngan ïa duwai lang ha kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai ha kane ka por, nga duwai ïa kine ki khun jong me Blei. Hangno hangno kaba ki don, A Blei ba don bor jong nga Trai, ba ki peit bad ba ki sngap ïa kane ka program jong ka jingduwai, ka program jong ka jingïabynta ïa ka ktien ka jong me ha kane ka miet. Nga da duwai noh ïa kine ki khun jong me Blei, kan don ka jingpynkhiah ha ka met, kan don ka jingpynkhiah ha ka mynsiem, kan don ka jingpynkhiah ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, A Blei. Hangno hangno kaba ki don, A Blei, kan don ka jingpyllait luid, kan don ka jingpynkhiah khlaiñ. Bad da ka snam ka jong U Jisu Khrist nga ainguh ïa me Blei sa shisien ïa ka jingbha jong me. Nga ainguh ïa me Trai sa shisien ïa ka jingai ei Blei ka jong me ko Pa. Trai, ha kane ka por nga wan sha me Blei, nga da duwai noh, A Blei, sha me. Trai, nga da aiti noh sha me ko Trai, ïa kine ki khun jong me Blei, kiba ïohsngew ïa kane ka ktien jong me ko Trai. Namar me long U Blei uba pynkhiah Trai ïa ki khun jong me Blei. Bad men pynkhiah ïa ki da kane ka ktien jong me ko Trai. Ïa ka jingïakynduh, ïa ka jingïashem ha ka jingim ka jong ki. Iwei pa iwei naduh ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep, ki barit baroh khoit, A Blei, kin ïoh ïa ka jingpynkhiah jong me, kin ïoh ïa ka jingpyllait luid bad ka snam ka jong me ko Trai. Kan long ïa ki Trai hangno hangno kaba ki don, A Blei. Kan don ka jingpyllait luid, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingtap bad ka jingsait noh bad ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ainguh Trai ïa ka jingpynkhiah jong me. Ainguh Trai ïa ka jingpyllait luid jong me ko Pa. Ngi ai sha me ka burom baroh Trai. Me long U Blei uba tip, me long U Blei ba ïohi. Trai, nga ainguh ba me ai kane ka ktien ba ka long ka bor ïa kine ki khun jong me ko Trai. Iwei pa iwei ko Pa ba ïeit Trai, kiba peit, kiba sngap ha kane ka por, nga ngeit kan don ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem, kan don ka jingpynkhiah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Ai sha me ka burom baroh Trai. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai nga pan bad nga ainguh. Amen, amen, amen. Ha kane ka por kaba mynta, kumba ong ïa phi shisien, shuwa ban sa ïoh ban ïa duwai kine ki mat jingduwai kiba don kiba la ai lypa hangne, nga kwah ngin ïa duwai shuwa na bynta kine ki khun kiba sa thoh exam, ïoh lehse don ba phi ïa peit lang mynta ha kane ka por, ïoh ba kan sa shim por ïa ki. Te nga kwah ba ngin ïa duwai shuwa na bynta kine kiban sa thoh exam. Lada phi thoh exam lashai ka sngi, ngin duwai U Blei un ai phi ka bor jingkynmaw. Ngi duwai ba U Blei un ai phi ka bor jingstad, ka bor jinglah. Lada phin thoh la Monday ruh kumjuh, U Blei un wan ryngkat lem bad phi. Namar shibun kiba la phah ïa kine ki prayer request shaphang kiba thoh exam. Tangba ngam ym record iwei ruh ka kyrteng ka jong ki, nga kwah ba ngin ïa duwai lang da ka jingngeit na kane ka jaka. Ïa phi lang iwei pa iwei, ki paralok, ki longkmie, ki longkpa, kiba phi sngew, phi don ka jingkitkhlieh na jong ki khun ki kti ka jong phi, hooid, la baroh shi snem, la leit sha skul, la ka don ka jinglut shibun bah. Te lada phi kwah ba baroh ki khun ki kti jong phi kin ïa pass lut, kata ka dei ka jingangnud iwei pa iwei. Te ha kane ka por kaba mynta nga kwah ngin ïa duwai lang na bynta kine kiban sa thoh exam. Lada don na pdeng jong phi ki khun ki kti ka jong phi ha kane ka por ba phi ïa peit lang hangto, ngin ïa duwai lang da ka jingngeit. Ngan shu pynkynmaw ïa phi na ka shi dkhot na ka ktien ka jong U Blei ba kan long ka bor ïa ka jingim ka jong phi. Kata ka long na ka shithi ka jong u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5, kaba ong ïa kine ki ktien kaba nga kwah ba ngan pule ïa phi ha kane ka por na bynta jong phi lang baroh ki para kiba sa, ki khun ki para ki jong ngi kiba sa ïoh ban leit ban thoh exam ka sngi kaba lashai lane la sngi nyngkong ter ter. Te ngin ïa duwai kaba U Blei un don ryngkat lang bad phi, un ai phi ka jingstad, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang. Namar kawei ruh ngi duwai ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Namar teng teng hapdeng jong ka exam teng teng ki don noh ka jingpang da kumne da kumtai, ki jingkhanglad, ki jingpynthut, ki jingpynwit, don kiba sngewduh noh ban thoh exam. Hynrei nga kwah ba kata kan ym jia, kan ym wan ha ka jingim ka jong phi. To ngin duwai, ngin ngeit kaba U Blei un don ryngkat lang bad phi. Ki khun ki kti ka jong phi kan ym don kano kano ka jingpynpep noh. Te ngan pule phi na ka ktien ka jong U Trai namar kine kiba sa thoh exam. Na ka shithi ka jong u Apostol Jakob ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 5, kaba ong kumne. Hynrei lada uno uno ruh na phi u duna ka jingstad, to un pan na U Blei uba ai kylluid ïa baroh bad u bym kynnoh beiñ, te yn ai ïa kata ha u. Hynrei to un pan ha ka jingngeit khlem da artatien ei ei ruh em. Namar uta uba sngew artatien u long kein kum ka jingat phyllung ka duriaw ïa kaba la beh da ka lyer bad la pynshad kynting. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai ha kaba ngi duwai ka dei ka miet, da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, U Blei un don ryngkat lang bad phi baroh ki khun ki kti ka jong phi. Peit ka ktien ka jong U Trai ka ong, lada uno uno u duna ka jingstad, to un pan na U Blei. U Blei jong ngi uba ai kylluid ïa baroh, u khlem la kynnoh ïano ïano ruh. U la khlem la shah shiliang U Blei jong ngi, um shah shiliang. Un ym ong ba u ai tang ïa utai, u ai tang utai, em, baroh katba uba pan sha U Jisu, katba uba pan, uba wan sha U Jisu da ka jingngeit, u pan, u kyrpad, U Blei u ai ïa uta lane kata. Bad haba phi pan na U Blei, ka Baibl ka ong kumne, ym dei ban artatien. Nai leit ong ni tip kumno lashai, ni tip kumno lashisngi, ni tip kumno, nai leit ong kumta. Haba phi pan, pan da ka jingngeit, ngeit ruh. Namar ba U Blei jong ngi u hikai kumta ba ngim dei ban artatien. Namar uba artatien, ong ka Baibl, u long kum ka jingat phyllung ka duriaw. Ka jingat phyllung ka duriaw. Te lada u kum uta u briew un ym ïoh diang ei ei na U Trai. Te ha kane ka por shisien duwai, ngin ïa duwai ma ki khun ki kti ka jong phi. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por, phi shah shkor, phi ïa peit lang ha kane ka program, nga tip don shibun na pdeng jong phi, phi ïa peit ryngkat da ka ïing ka sem, ryngkat ki khun ki kti ïa kane ka program. Kumba phi ju ïathuh ïa ngi, kumba phi ju phone ïa ngi, ong baroh shi ïing ngi ïa peit ïa ka program, ngi ïa ai loudspeaker, ngi ïa peit lang, ngi ïa sngap lang, ngi ju ïa duwai lang. Ka la long kum ka jingïaseng miet, ba bun ki longïing kiba ju ïathuh ïa ngi. Na ka por sha ka por nga sngewtynnat, nga sngewnguh ïa U Blei ruh ïa ka jingpynïoh jong U Blei ïa ngi kane ka lad. To ngin ïa duwai ha kane ka por, namar kine ki khun kiban sa thoh exam, to ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Ko Pa ba ïeit jong nga, nga wan sha me Trai ba kordor jong nga ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga duwai namar kine ki khun, kine ki khynnah skul, A Blei, kiba pynkhreh na ka exam, ko Trai, don kiban sdang lashai, don kiban sdang, ko Trai, da sngi nyngkong ter ter, A Blei ba kordor jong nga. Trai ba ïeit jong nga, nga da kren ïa ka jingstad, nga da kren ïa ka jingsngewthuh, nga da kren ïa ka jingshemphang, Blei jong nga. Kan long ïa ki iwei pa iwei, ko Trai, hangno hangno kaba ki don, A Blei ba kordor Trai. Hapdeng jong ka jingpynkhreh pynglum namar kane ka exam, A Blei ba kordor Trai. Nga duwai, A Blei, ba kano kano ka jingkhanglad, ka jingkhang lynti, nga da duwai kano kano ka jingthut, ka jingwit, ka jingpang, ka jingtlot, kan ym wan ha ka jingim ka jong ngi, Trai. Pa ba ïeit, nga da sneng pyrshah ïa kane ka jingthut, ka jingwit, kan leit na ka jingim jong ki, ko Pa ba kordor. Bad nga da aiti noh sha me Trai ïa kine ki khun me baroh khoit hangno kaba ki don, A Blei. Nga da kren ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ko Pa. Trai, men da ïoh ban da kyrkhu noh ïa ki iwei pa iwei, ko Trai. Naduh ki longkmie ki longkpa ruh kumjuh, Trai, ha kaba ki ïarap ban pynkhreh namar kane ka exam ïa ki khun ki kti ka jong ngi, Trai. Pa ba ïeit, kino kino ki klas kiba pher kiba pher, nga da duwai ïa ka jingdon ryngkat bad ïa ka jingïalam kaba beit bad kaba stad ka jong U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa me, ko Trai ba don bor, ha kane ka por. Bad nga da kren noh, ko Trai, ïa ka jingpang ka jingkhrew kan leit na ki, ko Trai. Pa ba ïeit, nga da kren ïa ka jingstad, ka bor jong ka jingkynmaw, A Blei, ha kaba ki khreh ïa kino kino ki subject kiba pher pher. Nga kren ïa ka jingstad, nga kren ïa ka jingkynmaw kan long na U Mynsiem jong U Blei. Pa ba kordor Trai, iwei pa iwei, ko Pa ba kordor Trai, hangno hangno kaba ki don, ko Pa, kin ïoh ïa ka jingpynkhiah, kin ïoh ïa ka jingpyllait luid ka jong me, ko Trai. Pa ba ïeit, ba kin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop, A Blei, iwei pa iwei, ko Pa ba kordor Trai. Nga da aiti noh sha me kine ki khun ka jong me baroh khoit sha me, Blei. Bad ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, nga duwai ba jong ki iwei pa iwei, A Blei. Bad nga ainguh ba me sngew ïa ka jingduwai. Bad ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen. Amen. Ha kane ka por kaba mynta, Ngin ïa leit ban ïa duwai ha kane ka por na bynta kine kiba la ai kine ki mat jingduwai. Ngin ïa duwai, ngan pule kine ki mat jingduwai. Ngin ïa pule saw saw tylli. Bad ngin sa ïa duwai lang sa shisien ha kane ka por, nga khot ïa phi ki khun jong U Blei iwei pa iwei ba ngin ïoh ban ïa duwai lang na bynta kine kiba donkam ïa ka jingduwai. Blei un pynkhiah, Blei un pyllait, Blei un leh ei ei ïa ka jingim jong phi. Ha kaba ngan sa jer ïa phi ha kane ka por ïa kine ki mat jingduwai, nga kwah ban ong shuwa kumne ïa phi. Ngeit ba U Blei u pynkhiah ïa phi da ka ktien ka jong U Trai. Phi dei ban ngeit. Nga ngeit ba phi phah ban duwai kumne ruh, nga ngeit ba phi ngeit, lada phim ngeit phi shu sngewtynnat ba ong, pastor, katba ong ngi shu duwai beit em. Ngam ju leh kumta, bad nga ju ong ïa phi ngam ju duwai tam ïa ka arsien. Ïa u briew lane ka briew haba duwai dei ban ngeit. Lada phim ïoh khiah arsien, phi hap ban tynjuh ïa lade. Phi hap ban peit bha ïa lade. Balei ba ngam ïoh khiah? Phi hap ban bishar ïa la ka jong ka jingim. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Ban shu long beit kum ka program ban shu duwai sah. Namar don bun kiba ong, pastor, sa kynmaw lang ban duwai mo, na ka por sha por ong em, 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 nga ju ong kumta. Ong em, em, ngam ju leh kumta, nga duwai tang shisien arsien. Nga tip, nga thikna ba haba duwai dei ban khiah beit. Te kumno duwai arsien lai sien. Ujuh u briew ïa kajuh ka jingpang, duwai shisien ruh khlem khiah, duwai biang, shisien ruh khlem khiah, em, duwai biang, em, kam dei kumta, arsien ruh. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por phi dei ban ngeit. Kumba nga ong ïa phi, don kine ki briew kiba U Blei u la leh isynei shisha ïa ki. Kaba nga ju ong ïa ki na ka por sha ka por. Haba phim khiah, ha kaba nga duwai arsien, nga kwah ba phin tynjuh ïa ka jingkylla kaba mut phai sha U Trai. Ïit ïa ka jingim. Balei kumne? Nga ïohi shisha kaba U Blei u pynkhiah ïa ki, U Blei u pyllait lut ïa ki, kaba ki la nang ban tynjuh ïa la ka jong ka jingim, ki la nang ban phai sha U Trai, U Blei u la leh kamai ïa ki, U Blei u la pynkhiah ïa ka jingim ka jong ki. Te ha kane ka por kaba mynta ngin leit ban ïa duwai kine ki mat jingduwai, ha kaba ngan pule nangne, Blei un pynkhiah phar ïa ka jingim ka jong phi. Ngeit beit. Kumba bun ba hadien ka jingduwai, U Blei u leh kamai ïa ki, instant miracle, teng teng ha ka por ba nang ïa duwai kumne U Blei u la pynkhiah ïa ki. Bad ki ju wan ai ka burom sha U Trai, bad ki ju wan mih lang ha ka jaka kaba ngi don, ha ka Prayer Counseling Center ki ju wan ai ka burom sha U Trai. Namar ba U Blei u la pynkhiah ïa ki, ngi sngewnguh shisha ïa U Blei. Blei jong ngi long Blei bakhraw, Blei badonbor. Nga kwah na ka liang jong phi ruh, mynta ha kaba nga duwai na kane ka jaka, U Blei un sa pynkhiah, un leh kamai ïa phi, met bad mynsiem. Ha kaba U Blei u leh ei ei ïa phi, wat nym sngap na ka sngap klet, man wat nym leh klet ïa kata mo. Lada phin leh klet nangta, U Blei jong ngi u dei Blei ba peit bad ba ïohi ïa ka dohnud. To ngin ïa ïaid noh ban ïa duwai kane ka por, ngin ïa duwai kaba nyngkong kaba kwah ban duwai kane ka por, ngin ïa duwai mynta ine i Marliti, Marliti Amrensong, Amrensong. Iba don ïa kane ka jingpang dap lyer dap shadem. U Trai un pynkhiah phar na bynta jong phi, ngeit. Ngi duwai biang na ine i Briansi. Ba don ïa kane ka jingthut ha kaba kaba don kane ka jingpang jingring ha ka dur khmat ka jong ine. Ngin ïa duwai kane ka por, kan don ka jingpynkhiah ka jong U Trai, kano kano ka kynja jingpang kaba don ha phi, Trai un pynkhiah. Nangta ngin duwai na bynta ine i Bah Banrisha Warjri, ba don kane ka mynsiem ka jingsheptieng mo. Kane ka mynsiem ka jingsheptieng, ka shu don kane ka mynsiem ka jingsheptieng ba pynsngew beit ban sa jia kano kano ka basniew, kano kano ka basniew, phi don kumta kong, Trai un pynkhiah ïa phi ha kane ka por. Nangta nga pule kaba saw, ngi duwai na bynta ine i Wan Dahun War. Ba don u mynsiem bymman, ba ju attack, ba ju pynsmit, ba ju wan ban pynthut ha ka thiah ka dem, ha ka jingim kaba man ka por. Ngin ïa duwai kine ki saw ngut ha kane ka por, ha kaba ngi duwai na kane ka jaka nga kwah ban ngan ong ïa phi, phin ngeit, U Trai un pynkhiah ïa phi, Trai un leh kamai ïa phi. Ngin ïa duwai lang kane ka por. Phi lang baroh ki paralok, hangno ruh ba phi peit, ïa duwai lang na bynta jong ki. Blei un pynkhiah ïa kine ki saw ngut kiba nga la jer kyrteng, to ngin ïa duwai lang da ka jingngeit, Blei un pynkhiah lang. Pynkhiah phar ïa phi uba duwai, kaba duwai ruh kumjuh, to ngin ïa duwai. Trai Jisu, nga wan sha me Blei kane ka por, da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Nga ainguh ïa me ko Pa bakordor Trai kane ka khyllipmat A Blei. Trai nga ïoh ban duwai ko Trai ïa immorality. Oh, ha kane ka por ko Trai kane ka jingpang leh dap leh er ko Trai, ka jingpang dap snem A Blei, ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Ka dei ban kynriah noh shnong ha kane ka miet. Ka dei ban leit noh shnong ha kane ka miet, da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Nga beh noh Trai kane ka por. Nga duwai ko Trai ïa Briancy ha kane ka por. Ba don kane ka jingring ha ka dur khmat, ka jingtan, ka jingring, kane ka jingpang kaba don ha ka met. Trai kane ka por ka long ba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu. Ki thied ki jaw ha ka met baroh kaba don jingthut jingwit, kin long ba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Pa ba nga kren ïa ka jingpyllait luid ka jong me ko Trai. Trai nga da duwai ko Trai ïa Banrisha Warjri kane ka por. Ba don ko Trai kane ka mynsiem ba shukor kaba pynsheptieng ha kane ka por, nga tymmen ka kyrteng ka jong U Jisu. Kan ym jia kano kano kaba sniew ha ka jingim jong ko Trai, kan koit kan khiah A Blei. Kan im kan long laitluid A Blei, nga da kren ïa ka jingpyllait luid bad ka snam ka jong U Jisu uba na Nasareth. Pa ba nga da duwai ïa i Wanda Hunwar ha kane ka por. Ki mynsiem ba shukor, mynsiem ba bymman, kiba pyntieng pynsmit, kiba pynjynjar ïa kane ka khun jong U Blei ha kane ka miet, nga loit nga law, nga pynwai noh ïa kane ka mynsiem ba shukor ba ka dei ban kynriah noh ïa kane ka khun ka jong U Blei. Ha kane ka miet kan ïoh thiah da ka jingkmen, da ka jingsuk. Kan ym don shuh kano kano ka jingthut ka jingwit ha ka met ha ka mynsiem jong ka Blei. Ainguh ïa ka jingpynkhiah jong me, ainguh ïa ka jingpyllait luid jong me Trai. Khublei shibun Trai, me pynïoh ïa kane ka por kaba kordor Blei. Bad da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, nga duwai ba nga pyllait luid noh kane ka por. Kan don ka jingpyllait luid, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingtap jingsait bad da ka snam ka jong U Jisu ko Pa. Ainguh ïa ka jingpynkhiah jong me Trai. Da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen. Amen. Ngin ïa bteng ban duwai mynta ka point kaba san, ngin duwai mynta ïa i Bah Bianglin Wanri, Trai un pynim ïa ka bad ïa ka ïing bad ïa u lok. Ngin ïa duwai na ka bynta jong phi ba U Trai un pynim ïa phi bad ïa ka ïing ka sem jong phi bad ïa u lok u tnga jong phi. Ngi duwai U Blei un trei, U Blei un pynkhiah bha. Ngeit beit ha U Jisu, Trai un pynim beit ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa phi ka longkmie, bad un pynim ruh ïa u tnga u lok jong phi hangno hangno ba u don, Trai un trei. Wat nym sngewsih namar don bun ki longïing longsem ki longkmie ki sngewsih bha, ki rit mynsiem bha. Nga ong ïa phi wat nym leh kumta, phi don ïa u tnga uba neh jong phi, uta u dei U Blei. Isaïah u ong, naba u tnga jong pha un long ryngkat lang bad pha. Te kane ka por, ngeit kane ka ktien ka jong U Trai. Wat nym pynsngewsih, ngeit beit, knieh beit. Lada u lok jong phi u leh kumta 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 kumta, u ïaid pathar shane shatai, ong beit, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga knieh noh sha U Jisu, knieh noh sha U Jisu. Ha kane ka por, lada ym dei tang ine i lok jong ine i kong Bah Bianglin. Nga kwah lada don na pdeng jong phi ruh kiba don kum kita ha kane ka por, katba ngan nang duwai na kane ka jaka, phin buh kti ki jaiñ ki nep ki jong u lane jong ka mo. Ngan duwai na kane ka jaka, U Blei pynkhiah ïa phi. Ngeit ïa kane bad phi nud ban leh ïa kane, shim ïa ka jaiñ ka jong u lok, ka sopti ka jong u lok uba bang bha ban phong, shim ïa kata ha kane ka por bad ha ka kti jong phi, katba ngan nang duwai na ka jaka, phin sa ïohi, oh, lashai mynstep la wan da ka jingngeit, oh, kylla kaba mut pdiang ïa U Trai. Kane kam dei tang ka jingleh mynleh, kane ka dei ka jinghikai jong ka Baibl. Nga ju hikai ïa ba bun ki briew kiba leh ïa kane, ki briew ki ïoh mad jingpynkhiah, ki ïoh mad jingpyllait shisha. Bun ki briew ki kylla ba mut. Teng teng ki wanlam da ka sopti ruh jong u lane jong ka, ki wanlam ha ka jaka jingduwai, Blei u trei. Nga kwah na ka liang ka jong phi, phi leh kumta ha kane ka miet, U Trai pynkhiah. Nangta ka point kaba hynriew, i nambar ba hynriew kaba ngin ïa duwai, ngi duwai na mynta. Na ine i Win Shadap, U Trai un plie lad plie lynti ïa ka ha ka bylla ka sngi. Nangta ban ïoh ban siew dep ïa ka ram ka shah. Nga kwah na mynta ine i kong ruh, phi dei ban ngeit ïa U Jisu da ka dohnud baroh, kylla kaba mut, peit tynjuh bha ïa lade. Bad ngan ong ïa phi, haba phi donkam ïa ka shapang ka pisa ka tyngka, ka bylla ka sngi, ngan ong ïa phi. Nang ban sngewnguh ïa U Trai ruh mo, nang ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Blei un pynkhiah, Blei un kyrkhu ïa phi. Teng teng phi kwah jingkyrkhu tang ïa lade, tang ïa nangta ka jingmyntoi ïa ka doh ïa lade. Te ba dei phi klet ïa U Trai, phi klet ban kyrshan ïa ka kam ka jong U Blei. Te leh kumta U Blei un plie jingkhang ïa phi. Ai sha U Blei, ba U Blei u ong ai, ngan sa ai ïa phi. Te ka mut lada phim ai sha U Blei, U Blei un ym ai. Te ka daw ai, te ngan sa ai sha phi, ong U Jisu ïa kane ka ktien. Te ka daw ai sha ka kam ka jong U Blei, kyrshan ïa ka kam jong U Blei. Ym dei ban leit pynthiah kai ïa ka pisa jong phi hano re hano, hynrei ai sha ka kam ka jong U Blei kaba dei hok ban ïalap ïa U Jisu. Kyrshan ïa ka kam ka jong U Blei. Namar teng teng ngi bynnud ban ai sha U Blei, te bynnud re ban leit theh sha ki doktor shane shatai. Oh, ym da katno katno ruh ym lei lei, shu sei beit se. Ym ju pan dor, ym long hana ban pan dor doktor. Nga leit shim dawai shisien, nga ong ym long sha doktor ban duna, ong peit ïa nga. Ngam ju ïohsngew mano mano ba pan dor. Tang ma phi, nga ong, nga te nga pan beit. Ngan ong ïa phi ki khun ki jong U Blei kane ka por. Lada wan ha U Blei pat de, ngi bynnud, ngi khapnap. Dei na kane ka daw U Blei un ym shym sngewbha. Nga kwah wan sha U Blei ruh, wan na ka jingngeit, ai, haba katba phi nang ai sha U Blei, long kaba phi ai kylliang ïa U Blei te. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Kane ka dei ka jinghikai, kane ka ktien ka jong U Blei. Phi hap ban leh shuwa ma phi. Ba ong ai te yn sa ai. Te ba phi ai, U Blei lei te u la long ready lypa. Ka stor ka don ha U Blei. Te nga kwah ban ong ïa phi, ma ngi ka long ka jingkyrkhu lang ïa baroh kane ka ktien ka jong U Blei. Namar haba phi wan sha U Blei, wan ruh. Phi kynmaw ka Baibl ka ong kumne. Naduh ka Old Testament ruh haba phi wan sha ka ïing ka jong U Blei wat nym wan thylli. Wat nym rah shi tyngka, wat nym rah san tyngka. Ka Baibl ka ong da wat nym wan paw thylli. Ai sha U Blei katba phi nang ai, phi nang kmen ka mynsiem, U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Phi leh katu ruh kan man, leh katu ruh kan long, leh katu ruh kan long. Namar balei? U Blei u shem sngewbha ïa ka jingim ka jong phi. Kane ka dei ka jingshisha ki khun ka jong U Blei. Namar phi i don bun bah shisha. Ngi dap ram, ngi kyrduh, ngi thngan kumta ter ter. Hynrei ban ai sha U Blei ngim ju treh, ban ai sha U Blei, ban kyrshan ïa ka kam jong U Blei ngim ju treh. Ta ka daw ngi kyrduh, ngi duk, ngim long kam. Nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha ne ka ktien ka jong U Trai. Nangta kaba hynñiew kaba kwah ban ïa duwai kane ka por, ngi duwai Ius Marwein. Ine i kong Ius nga la duwai arsien mynta ïa phi mynta. Nga ngeit ïa kane ka miet phin khiah noh. Nga sngew kumba nga la duwai teng ine i kong Ius Marwein. Nga kwah ha kane ka miet phi dei ban khiah da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth na kane ka jingpang, ha ka tyrpeng, ba don kane ka jingpang ha ka tyrpeng kamon ka jong phi, nangta ba don une u cyst. Nga ngeit ha kane ka miet U Trai un pynkhiah na kane ka jingpang ha ka tyrpeng kamon, ka liang kamon ka jong phi, bad une u cyst ruh u dei ban khiah ha kane ka miet. Nangta ngi duwai mynta ka i baphra, ngi duwai na i Borlin Gasnga. Ngi duwai na i Bah Borlin Gasnga ha kane ka por, iba don kane ka jingpang kansar ha ka ryndang ka jong i. Namar ine i Bah Borlin ruh nga kwah ban ong ïa phi, ngeit ïa U Jisu. Wat nym sheptieng. Wat nym sheptieng ïa ka kansar, namar bun ki briew da pang kansar ki ïa bini sa ïap, te nga ong ïa phi wat nym sheptieng. Ka jingïap ka jingim kam dei ha ka kansar, ka dei ha ka kti ka jong U Blei. Te ka daw wat nym sheptieng, wat nym pynkhraw ïa kane ka jingpang. Teng teng ka jingpang ka tlot, hynrei pynkhraw palat, te ka daw ka khraw pynman kane ka jingpang. Ngan ong ïa phi, ka kham khraw ka kyrteng ka jong U Jisu. Wat nym kyntiew ïa katu ka jingpang, kyntiew ïa ka kyrteng ka jong U Jisu uba la kyntiew. To ki khun ka jong U Blei, wat nym sheptieng, wat nym sngap ïa lade, ngi la nang jur dima, la jan ïap, Trai, la jan ïap. Ngan ong ïa phi, wat nym leh kumta. Bad wat nym leit peit palat ïa ki report mo. Namar ba bun ma ki briew haba don jingpang ki leit peit shaphang shaphang te ki report, peit shaphang report, i te u report. Lada phi nai peit ïa ki report, peit ha U Jisu. Lada phi peit ïa ki report, kut, phin ym ïoh khiah. Da duwai ruh, la dep amen ma nga shibit ruh, da ïohsngew beit ïa ki jingpang, da ïohsngew beit, ïoh sa ïap man ne. Haba phi peit ïa U Jisu, phin ym ïap, phin im. Nga ngeit U Blei un pynkhiah ïa phi, shibun ki briew ki ïoh khiah, phi ruh pynkhiah kumjuh. Wat nym pynkhraw ïa ka jingpang, pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu uba dei hok. Wat nym ïathuh khana ïa ka jingpang, ïathuh khana ïa U Jisu uba don bor lut. Ngin ïa duwai namar kine ki phra tylli, namar kine ki saw tylli kiba nga la pule mynta. To ngin ïa duwai kane ka jingduwai kaba ar kane ka por ma kine kiba donkam ïa U Trai. Trai Jisu, nga wan sha me sa shisien, A Blei, nga wallam ïa i khun jong me, Blei jong nga Trai. Ha kane ka por ko Trai, ne biang lynwar jong i Trai bakor. Trai, men pynim ko Trai ïa ka, men pynim ko Trai ïa ka ïing ka sem ko jong ka, men pynim ruh ïa u tnga u lok jong ka Trai, hangno hangno ba u don, A Blei, pynim, A Blei jong nga Trai. Bad kiwei ruh de ko Pa bakor kiba donkam ïa ka jingpynim ïa ki tnga ki lok ka jong ki, A Blei. Nga da kren ïa ka jingpyllait luid, ïa pynkhiah ïa ka jingpynim jong me Trai. Yn long ïa ki iwei pa iwei ko Trai ha kane ka por. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, kren ïa ka jingpyllait luid, kren ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai ïa kane ka ïing ka sem ko Pa bakor Trai. Pa Trai, ne biang lynwar jong i, A Blei. Wan ruh, A Blei, ñiuh khiah ma ka, ma ka ïing ka sem, u lok u tnga jong ka, pynim noh na ka dei ka bymman da ka kyrteng U Jisu nga da duwai noh, A Blei. Trai, nga da duwai noh, Trai, ne win shadap kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth Trai, men plie jingkhang ïa ka, A Blei jong nga. Trai, ha ka bla ka sngi, ha ka trei ka ktah, Trai Jisu, kane ka ram kaba ka don, A Blei jong nga Trai, ba kan ïohsngew dep noh ïa kane ka ram da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Nga kren ïa ka jingkyrkhu ka jong u Abraham, jong u Isak, kan long ïa ka jingim jong ka bad ïa ka ïing ka sem jong ka, Blei, ban pynim ruh ïa ka bad ka ïing ka sem jong ka ba kan shakri ïa me ko Pa. Trai, ba kan ym long khapnap ruh, Blei, ba kan ai kyrshan ïa ka kam ka jong me Jisu bakor. Trai, nga da wan sha me, Blei, nga da duwai noh ko Pa Trai, ne Kong Ius Marwein, kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, kaba don kane ka jingsuh, ne ka jingpang, ne ka liang, kane ka tyrpeng, ne ka liang kamon ka jong ka Trai, ha kane ka miet long ba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Bad kumjuh une u cyst ba don ko Trai, ka met jong ka long ba la um, ba la pait noh shisyndon da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Pa, ba nga da duwai noh, A Blei bakor Trai, ba Berlin ka snga ha kane ka por, ka snga ka kyrteng U Jisu Khrist. Kane ka jingpang cancer ko Trai ka long ba la ing duh ing dam, ba la ïap duh ïap dam noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Un ym ïap, hynrei un im, un shakri ïa me. Un ïoh ban phla sha ka pyrthei ba me long U Blei ki kem ba me long U Blei jong ka jingpynkhiah, A Blei. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah, ai nguh ïa ka jingpyllait jong me Trai. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, Trai, nga duwai bad nga ai nguh ïa me, Blei jong nga Trai. Duwai, Blei, ka jingpyllait luid jong me ïa ki khun me, Blei. Kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ai nguh. Amen. Amen. Trai un pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi, ngeit shaniah U Trai. Ngin ïa duwai mynta ka point kaba khyndai. Ba khyndai ngin duwai mynta ïa i Kong Lanosha, U Trai un bat skhem, in ïaineh ban thrang, ban ïeit, ban shakri U Trai. Phin ïaineh ban shakri U Trai. Ma ka jingïaineh ka long kaba donkam palat haduh katta katta. Ïaineh shakri U Trai ha ki por baroh. Ym dei tang na bit na biang phi shakri U Trai. Hynrei shakri U Trai ha ki por baroh jong ka jingim jong phi. La ka long kaba kumno kumno ruh shakri U Trai. Blei un pyrkhat ïa phi. Ïaineh bad U Trai. Nangta kaba 10 ngin duwai mynta ïa i Shamila Lyngdoh, ngin duwai ba U Trai un pynkhiah ïa ki khun ki kti ki jong ka. Lai ngut ki don ka jingthiah pang sha hospital, ngin ïa duwai, Blei un pynkhiah. Blei un pynkhiah, wat nym sheptieng kong. Blei un pynkhiah ïa ki khun phi baroh lai ngut. Ha kane ka miet hi U Trai un pynkhiah ïa ka jingjngem snam jong U Trai. Pynkhiah ïa ki khun ka jong phi, ki long ba la khiah noh shisyndon. Nangta kaba 11 ngin duwai mynta ïa i Riskilin Kharbani, ngin duwai ba U Trai un pynim ïa ka ïing ka sem bad ka don ka jingthut ha ka wom, ngin duwai ïa kane ka por, U Blei un pynkhiah ïa phi. Nangta ngin duwai kaba 12, ngin duwai ïa i Seiwan Lyngdoh, Seiwan Lyngdoh, ba don ka jingpang thyroid, ngin duwai ïa kane ka por, ïa kine ki saw tylli. Trai un pynkhiah ïa phi, ngeit shaniah ha U Trai kane ka por. To ngin ïa leit lang sha Blei ban ïa duwai kane ka por. Pa bakor, nga wan sha me Blei ha kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai, ïa i Kong Lanosha, Blei, men pynim Trai ïa ka ba kan ïaineh ban ïeit ïa me, ba kan ïaineh ban shakri ïa me, kan ïaineh ha me ko Trai ha ki por baroh jong ka jingim jong ka, ba kan shakri ïa me, ba kan mane ïa me, ba kan lieh ïa ka mon jong me ha ka jingim jong ka, Jisu bakor jong nga. Trai, nga da duwai noh ko Trai ïa i Shamila Lyngdoh kane ka por, ba don kine ki khun ki kti jong ka baroh lai ngut kiba don ka jingpang hapoh hospital kane ka por. Kren ïa ka jingpynkhiah ka jong U Jisu, ka kti jong me ko Trai kan long ko Trai iwei pa iwei. Trai, kine ki khun jong ka Trai kin long kiba la khiah na kano kano ka jingpang ha ka met ka phad ki khun ka jong ka Trai, kane ka por nga beh bad nga hukum noh Trai, kane ka jingpang kane ban leit noh shisyndon da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me Trai. Ai nguh ïa ka jingpyllait luid jong me Jisu. Khublei shibun ïa ka jingpynkhiah jong me. Khublei shibun ïa ka jingpyllait luid ka jong me ko Pa bakordor. Trai nga da duwai noh A Blei bakordor ïa kane ka por, Riski Lin A Blei kane ka por. Riski Lin Kharbani kane ka por. Duwai ïa ka jingpynim ka jong ka Trai, ka ïing ka sem jong ka Blei. Trai ba ka ïing jong ka Trai kan im, kan shakri ïa me ko Trai, kan sheptieng ïa me ko Trai. Bad kumjuh ko Trai kaba don jingthut ko Trai kane ka wom jong ka Blei. Kan long ba la khiah noh snon ka kyrteng jong u Trai. Kan don jingsyier, kan don jingthut jingwit A Blei bakordor. Da ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. In long iba la khiah noh ko Pa bakordor. Duwai ko Trai na Seiwan Lyngdoh kane ka por. Ba don kane ka jingpang thyroid nga da cancel noh da ka snam ka jong u Jisu Khrist. Ha kane ka miet hi kane ka jingpang kane ka khñiang thyroid baroh ka long ba la ïap duh ïap dom noh da ka kyrteng ka jong u Jisu uba na Nasareth. Nga ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me Trai. Me long U Blei ki kam ba, me long U Blei ka jingpynkhiah Trai. Kyrteng u Jisu ba na Nasareth nga duwai. Bad nga kren ïa ka jingpyllait luid jong me ko Trai kan long ïa ki Blei. Kyrteng u Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ai nguh. Amen. Sa shisien duwai ngin duwai na bynta kine kiba donkam ïa u Trai. Ba ngin sa ïoh ban ïa duwai lang ïa phi lang baroh shisien duwai kane ka por. Kaba 13 ngin duwai mynta i Balari Rani, iba don ka jingpang maw, tangba phim ïathuh phi don maw ha ei ruh ym tip. Ngin ïa duwai kane ka por, Blei ba u tip. Ngin ïa duwai ruh mynta kane ka jingpang ha u ryndang. Nga ong phi te shisien kine ki paralok kiba phi kwah ban share ki mat jingduwai, da ïathuh detail, ïathuh bha ma. Bad na leit thoh shiteng ïa nga, nga ngam sngewthuh. Phi da thoh bat, thoh BD, ngam tip ita. Mut thoh ban, ïa thoh BN, mut ïa u mynta ruh ngam tip. Da nga kwah ma ong ïa phi, phin da thoh bha. Amen. Phin thoh bha, thoh sha, ïathuh ka kyrteng jong uta uba donkam jingduwai, ïathuh ka jait ka jong phi. Blei un pynkhiah ïa phi. Te ngi ïa duwai na bynta iba 14, ngi ïa duwai na bynta ine i Mercyful, iba don ka jingpang syngkai. Trai pynkhiah na bynta jong phi kane ka por. Ngi da duwai kaba 15, ngi duwai na bynta ine i Kong Airola Bina, U Trai un pynim ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Sngewbang ba U Trai, phi duwai beit mo na bynta ka ïing ka sem, ba U Trai un pynim ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Nga kwah ba ma phi baroh ki paralok ki jong nga kiba ïeit ba thrang ïa U Trai, duwai ba U Trai un pynim ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ba ngin shakri laitluid ïa U Trai da ka dohnud, da ka mynsiem baroh. Namar lada ka ïing kam im em, ngi pynong kumno, ka don te ka jingsngewkhia, te ka daw ngi kwah ban ka ïing ka sem kan im. Phi baroh kiba ju ïashim bynta lang bad ngi na ka por sha por, duwai beit ïa ka jingpynim ka jong U Trai ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Nangta kaba 16 ngi duwai mynta ine i Kong Ikhar Syntiew. Ine i Kong ruh ïathuh bha ïa ka kyrteng ka jong phi. Ngi duwai mynta ine i Kong Ikhar Syntiew ba U Trai, ban duwai ba u kpa ki khun un wan phai noh sha ïing. Kaba mut u lok jong phi u la mih na ïing, ngi duwai Trai un ktah ïa u. Trai un ktah ïa u hangno hangno ba u don, Trai pynkynduh ïa u shaphang ka hok ka pop bad ka jingbishar. Te ngin ïa duwai na bynta kine ki mat jingduwai, kine ki saw tylli ki mat jingduwai kaba nga la pule biang mynta hangne. Ngin ïa duwai ïa ki ba U Trai un pynkhiah, bad haba ngi duwai na kane ka jaka nga kwah ban ong na ka liang ka jong phi phin ïoh ka jingngeit, ka jingshaniah ha U Trai, U Blei un pynkhiah. To ngin ïa duwai na kine ki saw tylli ki mat jingduwai. Ko Pa ba ïeit jong nga, nga wan sha me Blei jong nga da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Nga duwai ko Trai ïa i Kong Balari Rani kane ka por, ko Pa ba kordor, ba don kane ka jingpang, ba don u maw, A Blei, ka met jong ko Trai, kane ka khot met jong ko Trai, nga kren ïa ka jingpynkhiah, kren ïa ka jingpyllait luid bad ka snam ka jong U Jisu uba na Nasareth. Trai, u maw u long ba la um noh da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Bad kumjuh ba don ka jingpang ha u ryndang jong ko Trai, in long iba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Kren ïa ka jingpyllait luid, kren ïa ka jingpynkhiah khran ka jong me ko Pa. Trai, u ryndang jong ko Trai u long ba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Pa ba ïeit, nga da duwai na ko Trai ïa i Kong Mercyful ha kane ka por. Ka don kane ka jingpang syngkai jong ko Trai ha kane ka miet, nga kren ïa ka jingpynkhiah bad ka snam ka jong U Jisu Trai. Pa, u syngkai jong ko Trai u long uba la khiah noh na ka jingsuk, na ka jingthar, A Blei ba kordor, ym don jingthut, ym don jingwit shuh, kane ka miet kan ïohthiah na ka jingsuk, na ka jingkmen, A Blei. Pa ba ïeit, nga da kren noh ko Pa ïa ka jing jingpynkhiah, nga da kren ïa ka jingpyllait luid na Blei. Trai nyngkong ai Rola Bina ha kane ka por, Trai pynim ïa ka ïing ka sem ka jong ka. Pynim Trai ïa ka ïing ka sem, ïa ka dkhot jong ka ïing ka sem jong ka baroh. Naduh ka kmie u kpa ki khun kynthei bad shynrang baroh kin ïoh im, kin ïoh khiah, kin kylla ba mut, kin pdiang ïa u Jisu, kin shakri lang ïa u Jisu ha ka ïing ka sem jong ki, A Blei ba don bor jong u Trai. Pat ba nga da duwai ko Trai nyngkong i Kharsantu, A Blei ba kordor. Trai nga da kren ko Trai ïa u kpa ka ïing, A Blei ba kordor, ktah noh ïa u lok u tnga jong ka, A Blei. Hangno ba u don Trai pynkynduh noh ïa u Trai shaphang ka hok ka pop bad ka jingbishar jong me ko Trai, un wan phai noh sha me da ka jingkylla ka mut, A Blei ba don bor. Trai nga da duwai noh ïa ka jingpynim jong me ko Trai. Da ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist nga da duwai noh, A Blei. Ïa baroh kine ki mat jingduwai kaba nga la pule hangne, kaba nga la duwai, Trai nga ngeit ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai kan long iwei pa iwei ko Pa. Ha kane ka miet hi Trai kin ïoh ïa ka jingpyllait luid bad ïa ka jingpynkhiah bad ïa ka snam jong me Trai. Ainguh Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai, ka kyrteng u Jisu nga duwai nga pan bad nga ainguh ïa me Trai. Amen. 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 Blei un kyrkhu lang ïa phi baroh ki khun ka jong U Blei, ki long kmie ki long kpa ha kane ka por. Ïa duwai, Blei un pynkhiah, Blei un pyllait luid phar ïa ka jingim jong phi. Bad kane ka por kaba mynta nga kwah ba ngin ïa duwai namar kine ki mat jingduwai, hooid hangne shibun kine ki comments ki jong phi hangne kiba phi la share, ki mat jingduwai ki jong phi kiba pher kiba pher. Ngan duwai shen duwai hangne da ka jingngeit ka kyrteng ka jong u Jisu. Trai pynkhiah ïa kine ki jingdonkam, kine ki mat jingduwai kaba don hangne haduh 150 tam ki mat jingduwai kiba phi la phah hangne. Ngin duwai U Blei un pynkhiah, Blei un pyllait luid phar ïa phi ïa ki jingdonkam jong phi. Ngam lah ba ngan pule lut ïa ki. Hynrei U Blei jong nga, U Blei jong phi ba phi ngeit, u tip bad u ïohi. Te ngan ïa duwai shen ïa duwai kane ka por, Blei un pynkhiah ïa ki jingdonkam ka jong phi iwei pa iwei, ngeit beit ka kyrteng ka jong u Jisu. Ngeit beit U Blei un pynkhiah ïa phi. Te ngan ïa duwai kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Blei, nga duwai ko Trai ïa kine ki khun ma baroh ko Trai, kine ki mat jingduwai kiba la phah, kiba la send hangne ko Trai, katkum ki jingdonkam ko Trai. Iwei pa iwei ko Trai, naduh ki long kmie ki long kpa, ki samla kynthei bad shynrang, naduh ki hep ki barit ko Trai. Ïa la ki jong ki jingdonkam, A Blei, kane ka por nga wan sha me Blei bad nga da duwai da ka jingngeit ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth. Kin long ba la khiah ha ka met, kin long ba la khiah ha ka mynsiem, kin long ba la khiah ha ka jingmut pyrkhat, ha ka jingim ka jong ki, A Blei. Trai, kano da ka jingteh, kano da ka jingkhum, kano da ka jingbit baroh kan leit ko Trai. Na ka jingim jong ki, Blei ba kordor Trai, ka jingpang kan leit ko Trai na ki, ka jingduk kan leit ko Trai na ka jingim jong ki Trai. Kano da ka jingïaleh markynti ha ïing ha sem kan leit ko Trai na ka kyrteng ka jong u Jisu. Kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpyllait luid ka jong u Jisu ïa ka jingim ka jong ki, A Blei ba ïeit. Nga kren ïa ka jingpynkhiah jong me, nga kren ïa ka jingpyllait jong me, nga kren ïa ka jingthaw thymmai jong me, nga kren ïa ka jingkyrkhu jong me. Ha ka trei ka ktah, ha ka bylla ka sngi, ka thung ka tep, ka ri ka duk, kin da man bha, kin da man roi, A Blei. Pa ba ïeit, nga da kren ko Trai ïa ka jingpynim jong me ko Trai. Kano kano ka jingpynsngew ba bun jait, ka mynsiem ka jingpynsheptieng, ka mynsiem ka jingpynartatien baroh kin leit na kine ki khun jong me ko Trai. Hangno hangno kaba ki don, A Blei, kin ïoh mad ïa ka jingpyllait, kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah, kin ïoh mad ïa ka jingpynim, Blei ka jong me ko Trai. Tap ïa ki da ka snam jong me Trai, sait ko Trai ïa ki da ka snam jong me ko Pa ba ïeit Trai. Nga wan sha me Blei ba nga da aiti lang ïa ki baroh khoit, A Blei, da ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist, A Blei. Ha kane ka miet kin thiah da ka jingngeit, da ka jingkyrmen ko Trai, kin khie lashai da ka jingkhiah ha ka met, ka mynsiem, ka ïing ka sem, ki khun ki kti jong ki baroh khoit, A Blei. Ainguh Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi, A Blei. Bad da ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth nga duwai bad nga kren ïa ka jingpyllait, jingpynkhiah jong me Trai ha ka met, ka mynsiem jong ki. Ainguh ïa me Trai ba ïeit jong nga ba me sngew ïa ka jingduwai. Da ka kyrteng, da ka kyrteng, da ka kyrteng u Jisu nga duwai nga pan bad nga ainguh. Amen. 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 Blei un pynkhiah, Blei un pyllait ïa phi lang baroh ki khun ka jong U Blei. Hangno hangno ba phi don, Blei un pynkhiah, Blei un pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi. Ha kane ka miet, lada phi ngeit, thiah da ka jingngeit, Blei un leh ïa phi. Khie lashai da ka jingngeit, ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Blei un ryngkat lem bad phi, kynmaw ïa kane ka jingpynkynmaw kaba nga la pyntip sha phi, bad nga da kwah eh ïa phi ki khun ka jong U Blei ban wan sha kane ka jingïaseng ïalap kaba ngi la pynbna ïa phi naduh mynne ha ka 7-8 tarik jong u bnai December hapoh Ïew Rambrai, ha ka madan Ïew Rambrai, ha Ïew Rambrai hi. Te phin wan ha kine ki tarik, phi lah ban wan da ka jingngeit ka jong phi. Bad U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, bad U Blei un ïoh ban pynkhiah ïa ka jingim jong phi. Ngi da kwah eh, lada phin wan nga kwah ban ong ïa phi, sa pyntip ïa nga, sa ïa wan ban ïakynduh. Pynïoh khnang ban ïakynduh, nga kwah ban ïa khublei ryngkat bad phi ki khun ki jong U Blei, kiba ïeit bad kiba thngan ïa U Trai. Hangno hangno wan pyllait khnang ïa ka por jong phi. Wan khamtam ha ka jingïaseng ha ka sngi U Trai, ha kaba dei 8 tarik. Phin wan da ka jingngeit, U Blei un leh ei ei ïa ka jingim ka jong phi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kane ka taïew kaban wan ha kajuh ka por 8 baje, ngi don ïa kane ka jingduwai online. Kito kiba donkam ïa ka jingduwai, kumba phi leh, phah ïa ki mat jingduwai ka jong phi shuwa ka por. Kumba ngi ju ong ïa phi haduh 7 baje ngi pdiang ïa ki mat jingduwai ka jong phi. Te U Blei un kyrkhu, U Blei un don ryngkat lang bad phi, ngin sa ïashem pat ha kane ka taïew kaban wan. Khublei shibun, thiah suk thiah saiñ. Ngin sa ïashem pat. Amen. Amen.